jingpule na ka kitab Deuteronomy kalanong kabasaw karakod iway batsan hadu kendai. Teminta ko Israel to da pikir yaki an bat kiriti an ki banga hika yapi bat tule yaki kanang ba pintup im bat pinyo lejrong banda khol yakata kari kabau try ublei ki kpat men chongpi o ai yapi. Hey sumar ngate ngalahika yapi shapang ki an bat kiriti kumba utrai ublei chonga ula hukum janga bapintu prakhe yaki hagata kari kabapin sarung banda khol yaka to sumar yaki patule yaki naba kata kanpin pau ya kajing stan ban kajing shimpang jompi hakmat kibriu kine enda ki yosno ya kine ki an baro kin sayong the shisha ki briu jong kane ka jait pendriu ka bakrau ki long ki bastad pat ki ba shampang tika ei kin kata ka jait pendriu kubadon ublei ubadon hajan jongka kumbajan utrai ublei jongi hangi katba habangi khot kirpat yu ka ei kin kata kajait pendriu kabakrau kabadon ki an pat ki riti kiba hok hadu kata kum kane ka an kaba ngalapin pau hapi minta kasni to da pikir to da sharai bha yala kaminsim yo piklet no ya ki ei pa ki khmat chongpi kila yo ki ja ngan na ka do no chongpi kadba phidang im tu hi ka yaki haki khun chongpi badha ki khun kiksiu chongpi ktien chong utrai kasam shispa so pohnyo god khod khat ar hadu khat lai khat san hadu khat hendriu bad khat khandai hadu arpho tu ya ro ya utrai ko Jerusalem tu ya ro ya Blei chongpa ko Zion naba opens kem yikinar khang ki kherdop chongpa uker khu ya ki khun chongpa upha hukum hakaperthei da ktien chong u kapar khala open hap yor kum unyu langbrod usapriang ya utha kum urpei open bana yala ktien ha u Jacob yala ki an pat ki adong ha u Israel shem lade kumne pat ki wei pat ki jait penriu kim tip a shaphang ki an ju alleluia ka gospel kat kum Matthew's book food kilanong kabatsan kadukot khat hinyo hadu khat kendai wat harai pangalawan ban pendu pendam no ya ka an Moses padya ka jing hikai kinong yathu lupa ngam wan ban pendu pendam yaki Henry ban pen biang janai yaki ngayathu shisha hapi kadba dangsa kabneng pat ka kendo en pendu wat iway idakret jong ka an tat enda la pende baro namar kata jar ubapen khen wat ya ka hukum ka badretam paruhi kai ya ki way pande kumju en yo yu ubaretam hakahima beneng Henry jar ubako ya ka an pad ubahi kai pande kumju unlong bakrau hakahima beneng ka gospel jong utrai